Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. MLA jong kasaing Kongres na mau senram konstituensi wa Himalaya Muktan Shangpliang ula bo Jingkylli ke Sorkar jilla kam tam ye kenat kerep keryang halor ke jingpha tang prajar kendai spa andreu penyongun ki Nongrep nak benta penyo Jingïarap pisan nak Sorkar India ka Pradhan Menteri Kisan Samman Nidhi Scheme. Haba keren sikila pathai kubor ubah Shangpliang ula penpauru ya ka jing lengo bakumnu ke jela Meghalaya ke badan hadu prapusan nak hispa ki Nongrep katba ke Sorkar jelapat ke pha kerteng tang prajar kendai spa andreu penyongun ki Nongrep kat hadu ba ke Sorkar India ke lapha Jingïarap tang ye kita ki Nongrep ha ke jingmang pisa ke ba shiklur prapolang nyopu prajar tengkah shu ula ong ba ke ni ke Jingïarap pisa ling ba ke office jong menteri rang badu kari India kedai ke balamang hadu arpo hajar klor tengka nak benta ki khanda hajar klor siteng ki Nongrep ki badan haki jela per jonga ngabu ora e hoi jing pentep shopi ba ka Sorkar kami nak liang ka Government of India kala pelaj kumba arpo hajar klor tengka ya benta ki Nongrep hakari berkowai kumba khanda klor siteng ngot ki Nongrep hakari berkowai kinyo ban simbeta ya kani ka pisa arpo hajar klor ka state Meghalaya ru kalapha yaki kerteng sya ka Sorkar kami ndrei ka bang snolongo kalong batang kumba prahajar kendai spa ngrupu nyungut ki Nongrep jong ka jela jongi ki yo benta ha kani ka scheme ka baki khot ka Prime Minister Kisan scheme ka pelungo ya ba kumno kat kani ka state jongi Meghalaya ka badon prapusan persen ki Nongrep ha ka jela jongi berkuwei ba kumno tang prahajar kendai spa ngrupu nyungut ki sya jiet lane ki long kita ki ban yo benta ha kani ka scheme jong Prime Minister nakaliang jonga ngabu ke Jingkylli ka Sorkar bahagano rukom baki ki jiet yakini ki Nongrep namal ka pisa ka bawan ha ka jela jongi ka poitang kumba shiklur prapolak nyopu prahajar tangka kadau ngihap wat naka Sorkar bahakum kani ka por lockdown hakani ka por jinjar mantab jan baro arsnem ki Nongrep jongi ki lasya jinjar karep karyang jongki kam bahasyo badai na mata kan ta kadau ba Prime Minister ula ay kani ka scheme ka baka khot ka Prime Minister Kisan scheme ban kersyani ki Nongrep ban yarap ki Nongrep ndrengi yo i baka Sorkar jela jungi kam shim la shim interest ban yarap yaki Nongrep ki jungi nakwa ban bu ka Jingkylli o minister badipe ikarep karyang hakano ka dor ba PPO ya kani ka prahajar khandes pam nangno ba minister usay yakini ki brio bakideki kita ki Nongrep hakpo ka jela jungi kiban yo tang kumba prahajar mu ka department jong ka agriculture ka lele ayu ngisoto ba di bandan ka online registration yakini ki Nongrep ngisoto ba ka office jong ka agriculture ka ladei ban yarap iki Nongrep ban perung kerteng ndrei ka jinglungo kalong ar ki lele ayu ban yarap iki Nongrep ban kit ban ba yakini ki jor ban let di hayo isu tu bakadon kata baki khot ka 1917 team ndrei kata ka team ka baki let ban thiet yakita ki jor na ki Nongrep ki thiet hagador ka batatam hakaba Nongrep ban se ban pelaj ndrei ngisu tu bai kini ki jor kani ka 1917 team kalet bandi haki mahajan hangtai hapo mawyong ka Jingkylli kalong don system EU nakaliang ka Sorkar pan penyaj ya kini ki jor ki jap ki badon halum jong ki Nongrep jongi ke ka daw
bagi Nongrep haduk mentah. Kisah hak jing lengok. Bakin lek kumno, yakin ni ki jor ki jap baki don. Haki lom ki jungki. Ngabo ka jing dawan haka Sorkar. Baka Sorkar ka de ban sei ya kum kata ke ike kalat kalenti. Ban le marmal ya bata ki Nongrep. Ban yarap iki kenang ba kini ki Nongrep kin yo ya ka jing mentoy jungki. Nakaliang jonga ngabo ka Jingkylli haka Sorkar. Bahakano kerukom baki kijit ya kini ki Nongrep. Namal kepisah kebawan haka jela jungi kepoi tang kumba siklur prapolak nyopu prahajar tengka. Kata kemut we Nongrep unjok tang kumba ar hajar tengka. Ngasulu mo abang ayu ya ka list kebelasai madan deka Sorkar kami. Baki state hapo North East, kum ka Manipur, kum ka Nagaland, kum ka Arunachal, ka Mizoram. Kelayo pan pa ki kerteng jo ki Nongrep bon ba. Ka Mizoram ka yo pan pa hado praposan hajar ngerus pa ngeripo arnut. Ka Nagaland ka pa hado silak inyo po saumut. Ka Arunachal ka pa kanday po hajar praspa khadway. Ka Tripura ka pa hado arlak prahajar. Bahkan Manipur ka pa hado arlak prapo arngun ki Nongrep. Ka Jingkylli kalong. Babalay ka state Meghalaya. Babalay ka Sorkar jungi ka pa tang prahajar kanday spa ngripun nyawngun. Nadawa na ka Sorkar. Bahkan mi madan kan lej banlum banlang ye kini ki jor ki jap jongki Nongrep jongi ha kathan jongi berhoi bat ban penbiang ya ka dor ka paka ya ki Nongrep jongi bat sakawai ka jingdawan ka Sorkar kalong baka de ban pensyai halor ka ne ka Prime Minister Kisan Scheme baka ga daw baka state Meghalaya jongi ka yo tang siklur prapolak tengka bat balay batang prahajar kandai spakmut ki Nongrep ki yo Jingïarap hapo kani ke scheme. Ngisauto ba di bandan ka online registration yakini ki Nongrep. Ngisauto ba ka office jong ka agriculture kala day ban yarap iki Nongrep ban perung kerteng. Mereka jing lengo kalong ba imat kani ka tanat rekam jok ka agriculture kamsyunale ban yarap iki Nongrep. Ngabo ka Jingkylli ka Sorkar. Kumno kinle ban yarap yakin iki Nongrep jungi. Ngabo ka Jingkylli yung Minister in charge agriculture. Bahakano kadur yarap yakin iki Nongrep. Ban yakot kat kata ka kerdan jong ka Mizoram, ka Manipur, ka Bapa daki hajar daki lakmut. Hakini kising iyo kat no kajing yaki Nongrep ki jongi. Kendit la hukum bandan ka lockdown. Ki Nongrep jongi. Kim la yok por. Tangman litra yaki jor ki jap jongi hayo. Kendit habadan ka lockdown. Ki jor ki sakut lut shalom. Nakaliya ka Sorkar ki lali ayu. Ban yarap yaki Nongrep. Ban kit ban ba yaki ni ki jor. Ban lit di hayo.